Hakane ke episode ngin ya khami Hato utau so bong ni ban sa penpet ki khmat kwa he man kacing persian ho bad hipoi hang tu khatu ka khot ka baar ni bakani ka brio baka jubab ka kren ha tu ka khot ka baar ka balai mo ni hang ni ba kumangi lai kren spang jong long ling khot ke jong ki ke jing bom don ke jing buri adam la de pendap ya kamram ban ya thu ha kani ka brio sapang ki ki so baro bot nu ding bom de ban kata ban bam so em kai thu ang ni nau so ki ding ha kper ngiyo ban bam tu ka biang statement ko bet dai ka jing ong ka bet tu ha pai ka balai henrei nau so jong ding ba padeng ka kper u blai ula ong phin om yo bam na u lim ni kata ye u ba yo phin yap no kata ka dei ka balong sngur ka ba khoj bat ka ba pediang ku makalong klam perkhat da ku mai pat te ka kani ka beriu ka bat ya kata ti nangta uniu nong pensoi shop store hai hakane ka benta apa kane ka beriu ko jubab ikini kentien ko mala pulia menta khot ka balai mo khot ka balai ni store hai khot bar balai ba kani ka beriu ko mut ka pen phai nia chau uniu nong pensoi chau uniu beriu ba keren chau uniu bom de ublei ba keren ma ba sen ka ba mun kani ka nia ka ba pen phai hakane khlem man ka dei ka nia sngur hai ka nia khoj ka bom pat dan ko mai pan hai ke jingmut ke jingmut khat jong kani ka beriu nei te ka shai ha wat ka bet hai to man tangi peteng khot basau to di poi ni de khot ka basau pe uniu nong pensoi uniu besen wang han ka beriu phin om yap no sisa pi hang tei ong bet la de phile ka ni piniap phin yap piniap no menta pade wan ra ka jingmut thamai phin om yap ko thamai hang te jong ong ba kani ka ba yo piniap ta yu ba yo piniap nei to ni ong pan jong ka beriu kan ha ni ong pin om yap no sisa punan kami ketin om phin om yap no kamut kai persya ya persya te ka statement ba kawan sakatai bede ka belong mar persya bar ka ba thamai ro te yanu kani ka beriu ka bi asngoni kong kan skap santai ni sini kan skap yanu menta u blei te u bathau ong da phile kani phin yap uni bawan thamai ong phin om yap ti kalnong kum la dei khalung sibu khenap dak stang song thu lu ong kpawat le ya kani ka kami kong em kam li le to le njit you know kalong ta ti kalong badang li school kinong hikai yang ngi ju ong wat dia pet kot tu am school da kidan ki para kelas udah bupet kat tu tak pensoi ya boi bi kita ki kham yo tai kham la bodan hajan ha tu uni bupet dan hajan ha tu tai ru ong to le lem te hakani khlep mat rong amodur hakpor bakani ka beriu ka jubab ba ka por buni sen ukren long kidan hajan le ka bomut ka jingmut jong ka beriu ka por ba ka jubab ka nang khoi ba hoi te uni pa wara ka buj ka thamai ka su ka jingmut jong ka mut ka jingmut jong ka sedang mon phai ro chi kran jo sen sedang men arta tin ya ka ik bu bleu ong no sedang ti habu simul ong hi ya ka persya u ai ru ya ka daw em balai bolong persya tapi itu pet mo ka khot ka basan namar u blei utip ba ha kata ka sngi ba phi bam na u un sapen pet ya ki khmat jong phi bat phin long kum ki blei ki batip ya ka ba bha bat ka basniu atip en sedang ka im ka atip bha uni us so jong ka jing tip ka ba bha bat ka basniu ndai ka ba bam yu tu phi kta yu tu mot phin yap hendai menta uni unong pensoi ong ya ni ka beriu ba phin om yap kata ka sngi ka ba phi bam ne ba blei lo adep tip ong ni ndai ba sngi phi bam uni uso un sapen pet ya ki khmat jong phi bat phin long kum ki blei ani lo ai ki blei hai phin long kum ki blei ki batip ya ka ba bha bat ka basniu te hang ni kadani ya utarwai kani ka ba persya tang ba uai sini ba katuk ba fi bam ka jing trei ka jong ka halendet kamut
kan penlong kum kiblay kum giblay. bisa tip ya kababah bak basniu Bas ngim nabab, tip kata kajing tip kababah bak basniu kamut kumno empat tip dah ni kai kababah kai kabasniu tu mau ni nong pencoy tu ada bed yu sembayang ni Up shop store. Hak ni kat basan ban masa sian. Uniu nong keren ubam de ublay uang. Namar ublay tip blay. Hak ni bol tho dak he ublay. Kamut baik tay. Bang ingat. Hak ba pun kot ikeng keren jung upat pen salong kum ki blay. Hani ki kita kabet. Open you ne open telun open bakla ikeng khat kan kabriu. Em tong inum de keren kumba don hak tin tho. Okey. Perkat baik akan kaji keren baik akan kasur sawah. Ya ketin. To ublay. Unong pensoi ura kaji pensoi jungu so ublay. Em. Kamdei ke buong ngong manga. Da kaji ra shauni uba kilayo ni kong ka hukum. Kamut kum kaji keren kaban ong ba kala dei ka boram ka authority. Ngenai penon kam ba ura da om ura som ura nang ni seteng dei belong ya kejingmut jeng perkhat open bakala ya kejingmut jong ka ba ka e ka buong kalong ya ka e ka bu bleu ong na masadang takamun ngi hang ni ba kham long halor ya kejing sung thu jong kani ka brio om ba bleu tim ada fi bam tu kamun pin salong kum kiblai ta kejing ong kum kiblai ni kala ban long ka ban yarap na kam ta jong ki brio nomor tom la len hi ladaki be puli ya kanika bentah ni subu akita ki por kindan segi pada kijaj beli bo beli ula tahun mo ni pertai ke bayar ni taki bam tip yo beli bem handai ki meni ki be pada kijaj beli te kidan lalaki jong kijinget te yo ong ngasu antat hang ni ba kani kijing penan kampin long kum ki beli kemut mentap himdan kam mancania su hanono bniah hi dal di long hi la tip hi la nang hi ti de yi tai benta iba ngila bonong bakini ki kentin jong ni nong pensoi ki penliat ya ka rukom song thu jong ni ka brio la pli te haba ong hinum yap benta ong pin haba sedang ong pin yap ti benta ong ni ma pin yap ba da fi bam pin long kum ki blai tisnong lolong ki blai batip habos ni mentang ala ban ya daladi ya kani ngala kham start ngala kham nang ngala kham song tho kham song tho iti sembai la rung ka ila da rung namar balai ba ka e ke ba ong utei unong thau menta sini kala arus pa da ko pada kar komparkan la kham lai luat te mut ngan nang ni ang tei ni ngan ya la kajong te hai ni ji kran ni i ba ula yo abad am yo abad namar ba la da kane ka tu jing ong jong hukum mana sedang bombam mot sokut ngata mentah ni la kham start ngan yo mat ngan yo tim taktar ni tang bamat Henry kar kombu kantin ni kalong ba ukta ayu ni uso te ni filaba ko asaban ma long ukta ayu ni di filada bam ukta ayu ti dai kadat syarut kalong kumtah ya miswa dai kena kan mau dang idon ki para bai syong nah ngaju kedong ti nomor tu por pa iyo hiye tong sarkari tapi don sarkari itu ti ba kham rang ba ti para kena tu kham he kerta jadi bili ti ikhanya miki ko alam ti ki ong me kwa long rang ba kloi te nu ni di long rang ba kloi ya ti sistem la ai tatiak ki mi pa inum tip mangi ya kita kom ong jeng ti bai ab lang ti ya lihat dah kai lihat nomor balai bandi ban lorang ba kai la pentap met ni ti long ki mi ki pa kin tip dan rai ka jebing jeng perkhat kam kala rung banyolong rang ba menyerangkat ba kita ti hang ni ru menta ha kani ka brio kala rung kani ka ban long kum ki blai tang ba ita impat dangat han haka idang dei tek sembai kan ita impat yar long dengi puli kani ka bentang ni kan hende ka bayar hi kalong ba hato uta usok ba ong ni ban sa penpet ki khman kwa he man kajing penpet ki bakum no ban tip ka bahag was ni kalong kum no kalami jing ita jing kersoi ti jing kersoi sya kata ka efek la ni ka jing kata jong uni uso ni i ha to ka dekat ka ban riu ka brio
Talayo i bo tau ding ulong babah ban bam. Ki khmat so am kata. Kata ikhmat. Deh. Kata ru ki ba itenat ki khmat te. Uba itenat ikhmat. Uding ulong babah ban bam bo itenat ki khmat. Ha. Ka buat hadin yang tu kan ai. Uding uba bet ya kapan start. Kata tu cuma ka efek am. Deh. Kong ikhmat. Dia sekejap Tu, start. kalau jepit bang ki khmat mentap dah sunyi. Deh. Sekejap start. Tu lapoi hadin ketu pada. Nyat Ti kesim. hadin yang kata tak sim yuso Nyat kabam. kesim. Berlabam ru. Berkam ko tang ta ailem ru halau tengah uru Ulabam. Ka ai ka bait. em long para bayan kat te. Para bayan kat lah. Para bayan kat ai. To ka jinglong innocent juki. Kani tak aktif baulong kumnu ni uso. Ya uni free subam bet. Uni ula ada biat hu te ya ka em. Ula ada pon sedang Tu kulam keli. Kulam keli tu adam ni. Respect bahan ni long ni ubrio. Uklam keli nang nu phoyo unuso. Handai uru bam. Sani atali bet ka. Bam bet. Ti hang ni ngi ba ya ka jing job jong ni kor kom perkhat ka bolong mar persya. Ya ka kapal ong bleng sedang. Sedang kan. Ka job hang ni kan. Hadin ba arong klay amat. Ti ka jing job kalong hai halor jong ka jing sim ya ka rai haladi simet. Klam dia keren buat uni ubayar kat am. Deh usoi uni nong pensoi uan hakan ka beriu. Wai kita kor kom perkhat kum tu. Ti ketu ka jing long sngur. Ka bangi kena jing long kuit para maki ni. Kamut kani ka belayo ya kata haswa kan tare. Ka klam ya keren bu uni ubalayo tu iko kum jong belai. Kani tho bakala sim yo so bat kala bamru. Hoi. Ka bumut kala bam swa. Hoi. Hadin kata ka alang yo ni. Hoi. Ka bumut kam sim dan ka jing ya selok jong kini ki arngut. Hoi. Swa ban bam. Hoi. Mudur pastor akani ka haiti bentar te. Lada kan long ko moi mo. Baka ni ka brio. Kani keren ba uni ubrio ko bahak session macam ngong ki man kilong mar kat kendan ka jing ya selok mo kendan ka wei ka jing perkhat. Hoi. Kin jin dalala. Man kan tat ngatrai to so. Andai ka jing le hi mar wei. Ngat pelak. Ti long ka jingat pade ka jong uni ubriu hang ni. Long dangi sim kat kum ka jing long jong ni khana. Kum ka long ni. Ni haba kalabam kam sim yam. I kum ba ka pen kham am ka jing ong ni nong pen choi. Up star. Kacing persiang ho. Haka episode kabanwan tungin yakmi. I hato kani ka jing septing ya ka jing yam. Kacing persiang ho.